ki katto kane ki dikhot jong ka seng Khasi Students Union na North Khasi Hills District menta ka sngi gila pendep ya ka jing ai tika jing yada na ka pang COVID-19 hanong po. U Presiden ka seng naribhoy habakran hakilat pathai khubor ulong bahadin bun sngi jong ka jing sngo artadin banshim ya kane ka vaccine but what jing tibha ulong ba ula pediang ya kane ka vaccine rengkat da ka jing munjur lang jong ki katto kane ki dikhot jong ka seng kilalej ban ai ya ketika menta ka sngi. Ha kaju kapor ula kentu om da kabapen bor ba kabah shibun ban priang ya kane ka vaccine kenang bakan long ka jing sngan ladang ngilet ngiwan syakiwe pat ki jaka. Hadu mentahi ki paj ba kidang duna bah ki bashim ya kane ka vaccine namar ki bun ki jing pen perkhat bakla bat ka khubor ka bapen skungthu bakla shaphang kane ketika. Bat ki babun hi kidang yele kat bala aban kiar ya ka ban priang ya kane ka vaccine. Long sibenta ban ai dengan vaksin kepala sedang mentala harapan ai nikong hot ka jing wan jungi nikong kalong ba ngin ai ye de vaksin bangin laj na ne khlam hat kum ka jing tip ka jing wat jing tip ka jungi bat kabudong kape hani ka por kalong ba kene ka khlam kala sedang ya kene ka second wave ke pat ngin long ki ba pen kre na mata kene ka third wave tengah so ba kum nanga bat nangi borok ki wedalang ki hot hila do kam ban inwan skmat ban vaksin mar bat haju opor ngaso ba kum kita ki no yelam ki batrai bon sofa hane hapo jela bat hapo khamtam hapo district abang ilik na wi snong suwi snong ni sutu sai ba kadang kecike yangi ladang ni patai vaksin wal gila melong kita ki nongra ya ne yang Jepang ne disease lane ne ka khlam de kabron kam yangi ladang ilik pat ban irap nilalong ban long kluj sim yala de ba nginam don gene di Jepang bat haju upor ngaso ban kuntulang ya kiwe kiba kinwan lang skmat ban vaksin nomor ngomong ba bori no hari ka jingtu junga kalong ba hadin ngaru ngadon ka jing artaten hari ngawat jingtep hadin kene artio ngaso thu sai ba kane ka jing ai vaksin banlong ka ban yarap ha yangi hangne po ka jela jingi bat jela ka pripai bat kamtam ladang ipek nuksa ya kai ba long menta ke kuwei pat kiri kamtam ki develop countries shapo Europe noi ba kimdon kam shu bandeng bas nama kiladep ban vaksin yelade bat kene kalong ke nuksa hatam ladang ipek bat ladang ipek ru hapo ka ri ka jungi bat ka jela ka jungi yo i ba sedang ye vaksin ba sedang suada kini ke doktor ba nurse kibari kipatep ha spam ke medical te kamut ba lada kini ki bangidon ru kum ki para ki parlok ki bade ki nurse ki doktor ki kloi banwan skhamat banlong kita ki banong kong ban ai vaksin kamdon jing artin shu yangi pat bangin butlang ya kanuksa juki bangin vaksin ni ladi tes koi ngal jonga ngaso ban pau sha boro ki noksnong jong atlan di boy oi sibun ki don ki jing pen stu bakala lane pen atatin yabi andre next kamba kalong simet apa jingwat jitip kejongki bat kejinglung jitip kejongki kalau ne vaksin bat kalong kai kepada kam lada nga ilade simet nga kentu haying manai vaksin bat laying jonga kilai baro ngaso ba ngaru ilade nga don kam manai vaksin kata digawai kabang ngaso tu sai bangale kanuno kam siapa nganan pilih pai ba ngade manai vaksin sulade hadin bang ai vaksin langsung ngadon taka hok taka jing namata ki borok ki paradok pas namu jongi makin wan skhamat ban sim ni vaksin bolong dawai ban kia yang nega khlam ban ngin la ban yatur skhamat boleh kun persa ini khlam